Orang kumlelu nagamanta kinoket kam joko boys of the People Party dapat nomor unit mulai terus kami berfungsi menurut Presiden Sekretari kinoket kam ibaran ko joko kipat kinoy kersan baik banhoi khantam ro ke PQA pat lepas semua yang kecil kersan yang boys of the People Party yang ini election ke Baladar acik kumlai kalau nak kita coba baro ai kumlelu nagamanta ia mulai berperum jongi ibala pelai yang kapor kapor pan ada rekat bani yang kena janmit yisno banong bakum ke snong mulai dilong ki badan pok aduh kata-kata haga bangila jet ya MLA haga ni katem ke bamanta om tang long tang o MLA jok snong mulai ga jongi jok mulai kan constituency jongi rei ya MLA jok mulai la ya keleng sadong jeki rilung kasi jantia bat sharu shakaro hills na ka banta bandai kan pensngau ya kimat Bak kejingku juga voice of the People Party. Banda kementaru bagi wei pat ki para dok ki para senam juga jangan riu jongi. Ki badan hakeleng kiri lokasi jantia. Ki don kam na kamta jong ini. Baduan ban ai yang kejing petsyai. Ban ai yang kejing syai. Na kamta jong ki wei pat. Hoi tam na badan hagi kamta kapur jong kari ke jama kami ke jongi. Ai berbelu na kamta MP menurung jong Shillong Parliamentary kejongi iba watam patsulala yang ada dalam rekat akan dengan jambi ke pemerintah nrai idang don akan nanti bat yoro yang kejingkren kejingpersyai naga yang kejongi wanda bai lepoi akan dengan jinglang ke pemerintah kejukup lai galong naga pemerintah jongi wanda pedeng jong kejingperkam murid pelai yang kapor pada don rekat bagi kipai ba nong mulai kibadan akan dengan jambi ke pemerintah kejukup lai kaba lai dulu naga pemerintah keberpar senang mulai nang keluar nadu orang ba senang inong kekam joka senang baro bat yang kedorba hi baro kowe dah kecing sebelum dah kecing luit mesim ila ya kani kalat ya kabanyo ban pelong ya kani kecing lang ha kani ka senang ka bai ke jongpi bundai sibun kani ka pau ya ka mesim jong kecing kecing lang kowe kecing terlang na ka ta ka pha kami ak roi ka par bat na ka benta ban kentiu ya la ka jong kari ba ka jong kari ba jongi oi ai kum lai kham tam na ka ta jongpi ki pai ba iwei baro kat kibadan hakane kelempong ho kibadan ru hakane tiya kibadan syaga jingtmu baruan syaga ne jingalang hakane kapor ke pemerintah ai kumlai nam ta jongpi nadu kilong pa kiriu teman adu ibi paras sama mati hat kena kibaret war preng jong jingkriat war preng kamit nrai bila pelai hakane kapor banya dan rengkat lang baka voice of the People Party kacing dan ke jongpi war preng jong jingkriat war preng jong kamit war preng jong jingpon Rebila pelai yang kena kapor kalau nak kita kita dapat jangka jangka riu nak kebentar baluan rak yang kalau way kebasinan jauh dikun dikti di para ki persa dikun seo dikun miau di jonga ke jangpi kemudian sibun nak kita jangpi way barok yang akan kapor nak kita bantu itu apa jangpi oh don nak pedang jangpi di bala itu itau di bangilai kedua ikam di papun mereka don ru di bangidang long temai lain ba jok ni ka janmit ke pemerintah kani kalau telat ke kapu ya ka bangiyok bani itu iwei pat ka kerteng ke jonga kalau kumcu bala penpau du syong kenar syakmat ba edison karnut asyong asa antai pok kesnong motor ka badon marsenda bat ka skol ba nehu kita kilong ke jingpin itu di balangkot akan yang ke jonga hapren jongpi ki pai ba nong syong senang ba ye jong senang moloi nang kuar pada hapren jongpi pai lang wedon akan yang ke janmit ke pemerintah Nasmo bakum kisnong mulai. Yang sengau desu yang akan pensengau yang akan nongren joko voice of the People Party. Namar lesif hilaban ong balai ikran kumta. Wat akan kami kebadai kapor jong kecing pensai pai ba yang nongren joko party bat kum curi kimat joko jikon yang akan election. Henry kada kabangi yang sengau desu. Sengau pedeng jongpi yang akan nongren joko voice of the People Party. Dari namar na pedeng jongpi ki pai ba nong syok sinong joko sinong maulai. Bila ai ya ka jingkersan ka papura. Ya ka voice of the People Party leng ba kini ki artili ki election ki beladap. Ha ka election namali. Bila ai ya ka jingkersan yung nam tam mahdu arpo sa wajar vote. Na kamta kertong joko voice of the People Party ibelong MLA joko maulai pemerintah iba Bright Starwell marbanyang. Kacing ai kacang pi ka arpo sa wajar vote ag election namali. Kalau penlong bagi way pat ki parado ki parasnam ki snong ki badon as ka sehel pat yang tak mensiam ke jingham ke jongki namar balai
Kio i baka shnong mulai ka pai khmat ka ai ya kata ka bor ka baklain ha ka voice of the people party dai namar kata baka ni kala air ka voice of the people party ka balami house nam arajar arpulai kala hair saudong kala par saudong keleng kirilum khasi bat jantia bat dai daga jing ai chongpi ya kata ka jing kershan ka bapurai ka voice of the people party baka baki weipat ki parado ki parasnam ke jongi ki yo ya kata ka jingkerman what apren jong ka jingdu jingkerman ke jongki dan nomor kata hak election MP ii baka ni kal air ka bala be na posh no maulai kala hair saudong jongki rilom khasi jantia bat ngila yo ya ka jing job ka ban buram hak election MP hak about Dr. Ricky Ajay Singkan ibalong kertong jong voice of the people party ilayo ya ka vote ka baklain ka bahe ado kada kata bat kalong ka bahado henreu lak duna ka vote ka pamangilai kani ka dikal air ka bala be na ka snong maulai ka jongi namar balai babaro ka jai penriu baro ka lengari khasi jantia ki phai khmat sha ka snong maulai ka jongi namar ka maulai ka de but lum ka maulai ka de klong snam ka maulai ka de ka jabi yang jong ka jai penriu dai namar kata habala khi national maulai baro ka we ka ri khasi jantia ka yo em baro ki jai penriu ka jongi ki snow hem men siem ki snow em men siem lada ka snong maulai jongi ka shong snap jar baro ka we ka jai penriu ka dan apreng jong ka jing shong sir dai namar kata habala khi ka snong maulai how ar hajar ar pulai ki lut baro ka we ka ri khasi jantia but ai ya ka jingkershan ka baklain ya ka voice of the people party but hak election MP ngiyo hadu kumasan persen kita ki ba ai ya ka jingkershan ya ka voice of the people party but tang kumasan persen ki belai ban ai ya ka jingkershan ya ki we pat ki party bat ki kertong shibat dai namar kata ku ki pai ba isngau ban ong hapdeng jongpi baka voice of the people party lema jong ni ka janmit ngim sngau dan kamshu na ka banta ban pensyai ya ki nong rem ke jongka namar baro kuba lai phau hajar pil ai ka jingkershan ya Dr. Ricky Ajay Singkan hak election MP dai namar kata ka ni kala penrung hapdeng jongpi iwe ya kata ka jing sngau thu ka ai ka voice of the people party ka ai ka nongrem ka jongka ka ai ka jingtmu ka jongka na ka banta ba mi sakmat banya khon ya ka neg election hari tangkum ka jingpan kan mau pedang jongi iwe tangkum ka jingpan kan mau biang sasi sien ya ka nongrem ka jongka lekot ngan supen syai pedang jopi ngan suya thu pedang jopi ka voice of the people party ka yang halor ka ju ka nongrem nadu balastang banseng ya ka hadu menta bat hadu ki pateng ki bandangwan kam syam la kala ya ka nongrem ka baskan ka jongka hendrai ka yaine ha ka ne ka ju ka nongrem but on dah bala kut ka ne ka election MBC ki election ki bandangwan na kawi ka por sa kawi ka por na way usnam sa way usnam kadai halor ka ju ka mat bat ka nongrem ka baskan ka jongka kata kalong banwan ra ya ka sensyar ka khadar ka sensyar ka bakhoi ka basupa kata kadai ka jingthu kata kadai ka jing angnot jong ka voice of the people party dai namar kata ku ki pai babe nakaliang ka jongi ngiwan ya ka ban scam sa yisien pat ya ka ne ka ju ka thong ya ka ne ka ju ka nongrem ka jongka knang ba ma phi ki pai ba nong kershan ai sa yisien ya ka ketika mon ka ketika diang ka jongpi ai sa yisien ya ka ta ka kop ka pom ka bor ka ikhtiar ha ka voice of the people party knang ba ka jingkerman bat ka jingkala kan long na ka banta kalawe ki khon ki kti kalawe jong ki para ki parsa ki khon kseu ki khon miao ki jonga ka jongpi bakan yo kalawe pesngai kanyo kalawai ka babit ka babyang kalawai ka bapernai what apeng jong ka jingdo jikarman rega voice of the people party kawan ya ka banterwa pedang jongpi bagin ai ya kata ka jingkarman ka baskam na ka banta kalawai ka benangwan dai namar kata ku ki pai babi iwan ya ka ban pensngau pedang jongpi halor ka ni ka banta balai ngi dan kam ya ka sensyar ka khadar ka bakhoi ka basupa namar baro shi kata ki pai ba kibadon hakaleng jong ka jela mi kale ka jongi kidon na pedang jong ka jingdu mensiam kidon na pedang jong ka jingno mensiam kidon na pedang jong ka jingret mensiam dai namar ba yoi ba ka sensyar ka khadar kambet kambiang dai namar ba yoi ba ka sensyar ka khadar ka her dai namar ba yoi ba ka sensyar ka khadar kalong tang silang khamat ya kibadon hakabor bat ya kita ke bom don hakabor dai namar kata tipai ba ki badon hakaleng jong ka jela mi kale ya kidon na pedang jong ka jingno mensiam ki kwa ki trang balla kumno ban yo ya ka sensyar ka khadar ka bakhut ka basba dai namar kata ka voice of the people party ka yang kami na ka banta jong phi ki pai ba nong song snong iwe pa iwe baro ban wanra ban ya ther ya kita ki jing ya kita ki jing jenjar ya kita ki jing khuslai mensiam
balaban hapdeng jonga bajong pi balai baka sensyar ka khadar kambet kambiang ka sensyar ka khadar kambet kambiang dei namar ka jingpang sap lari ka corruption dei namar kata habat pen ku ya kani ka jingpang ka balaban ya ka jela ka jongi mentala lagi pau teli kisnam kayo kamat ya kani ka knyang jingpang ya uni ujat jingpang ubala pen kordet yang iki pai ba nong song snong hi barok away lada ka jingpang kadan nakamet ke jong ubreu ken mau bagi habdon kami kita wai dibandi ban pen kia ban pen koi ya kita ke jingpang ke barana po jokamet ke jong ubreu dei namar kata lada ka jait benreu ka jongi kadon ya kani ka knyang jingpang kadon yang ni knyang jingpang ubala pen kordet ubala pen ring swai ring start ya ka jela ya ka jait benreu ngidon kam namar kata ban sumar ya ka khnang baka jait benriu kan yo em khnang baka jela ka jongi kan yo khia sajisin dari namar kata ka voice of the people party kawan ya ka ban terwa pedang chokpi kawan ya ka ban terwa pedang chokpi idon ya kata ka jingtmu ka jing angnut idon ya kata ka jing skau khia man sim na ka ban taban pen khia pat sajisin ya ka jela ka ba in jongi ya ka jait benriu ka ba in ka jongi dari namar kata ngiwan ya ka ban pan ya ka jingker shana pedang chokpi iwe baro ya kata ka khor ka kriam ya kata ka kop ka pang ya kata ka bor ka ikhtiar ka voice of the people party kan mi syakmat la kalong ha election MLA la kalong ha election MP la kalong ha election MC in yo bantrai na ka bata ka jingbha ka jingbit jingbiang jong ka jait benriu idon nak ni kapor na ka bata ban pensai ru pedang jongpi idon ya kata ka jingthu ka jing angnut ka jongi na ka bata ban ya khon ya ka election MDC jong news nam upamanta hoi haka KHDC bat JHDC baro ki constituency nila penyang ya ta ki candidate lari ki kertong ki banya kon ya kana election balai ngile kumta namar yo i baka ka sensyar ka khadar ka badan nang te pa district council lagi tegi atli ki district council kalong ka sensyar ka khadar ka bala khwan mentoi simet tang damanu remanu hendai kat baka jai breu ka jongi kanang hap kanang her na ka por dai namar ka tang idon kam ya ka ban mi syakmat ban yakon ya ka election khnang na ka banta bangin yo ban pen bhapat ya ka sensyar ka khadar ka badan hang tai pot district council dei namar ka ta ko kipai ba ba ye isngau tho badai tangkat district council ka balong ka ta ka sti la ne ka lat jingeda na ka banta ka jaj ben reu ka jungi ladang ngemla ya ka ban pen bha ya ka district council ladang ngemla ban pen bha ban pen jana ya ki kendon ki badar po jongka kalong le no ya kata kasti kebanya da ya ka jai beriu ka jungi long kumbangi brand no ya ka sabar long kimbangi bu no ya ka skendong re don kam ban pen klan ya kita ki kendon ki baladan lupa don kam ban pen janai don kam ru ban thau susu ki lat ki lenti kumno ban wan ra ya ki lat jingada na ka banta ka jai beriu ka jungi krang ba ka jai beriu ka jungi kalong ka basingan dei namar kata ngidan ya kata ka jing thu ka jing angnut ba on da ba ma phi ki pai ba pi a ya ka kti ka mon ka kti ka diang pi a ya ka jingker shan ya ka voice of the people party ngin lai hatai po district council ban yo ban thau ya ka executive committee hang tai po bro artli ke district council nang ta ban wanra ban yalam ya kita ka district council bahkan long ka district council ka bakhu ka basuba ban yo ka jingker ban na ka mtaki pai ba nong song snong namar dai hang tai ka ban long ka ban thau thamai pat na ka ban ta ka sensyar ka khadar ha ki snong ki thau ha ki et ki hima dai maka ka ban yada na ka ban ta ka kendau ka siap uput usam kariti ke dustur kadai maka kabanyada ban ai kata ka bor ke ikhtiar bangila ban traihi daladihi ndak mata ka khai ka patang ka trai ka ta ban kiwe di kikam dai namar kata habang yo i hakini kiski ka menta sibun kikam hakab dai namta ka khai ka patang ka nuksala dangi phai ban petang te hiodo i ba kumbah nyo pho besen labat dagi bre ki ban bar jong ka jala dai namar bale kita Agi bedana po district council jamsyam la pendan kam ya kata ka bor ka ikhtiar ka jongki dai namar kata don kam bandayo ya ki breu kiba i ya ka jai benreu om kiba i ya ka syuki om kiban penlong ya ka district council tangkom ka platform na ka banta jongki ban kentiu syakiwe pat ki kerdan redon kam ya ki breu kiban try met bet mensiam na ka banta banjada ya la ka jong ka jai benreu ka jongki na ki niki wei ki wei pat ki ching shaklen shop haki priu ki banabar haki bor ki banabar dai namar kata ko ki pai babe ka voice of the people party kawan na po jongpi kawan ya ka ban terwa pedang jongpi kawan ya ka ban pan ya ka jingker shan na pedang jongpi ya ka jingker shan ya ka voice of the people party ka voice of the people party kan nam pelerai ni pentikna sispa akan ka janmir baka voice of the people party kan nam pelerai ya pi ki
ba no kershan ya phiki pai ba nong song snong jaka maulai ya phiki pai ba jaka pri nyo trap newscom ya phiki pai ba jaka jalami khali ai baro kan nom peleran rekan pelai na kita ki baro ki bala ban ki bala penso kerdat ya ga jingbot ki jing perkhat ki jonga ki jong pi dai namar kata ngin mi chakman hakane ka jing thak bo aga arfoi tarik ke pemerintah benai ban ai ya ka jingkershan ya ka voice of the people party ka voice of the people party ngingetkan ha ka arfu sau tarik kumbala long ha ka por bangi nyau ya ka vote party ki wei pat ki lama jong ki wei ki ken hon kem shim ladan shu banut ban sei om sham ladan shu ban kawe namar la kawe tang da ka lama jong ka voice of the people party ngingetkan bahagani ka arfu sautrik jong ni upnai pementa hang thia pom moyong ngin nom yo isu ki wei ki lama jong ki wei ki party hendrai yo I tang ya kalama jong ka voice of the people party kabalong kalama jong ka jai ben riu kabalong kalama jong ka jinkerman na ka benta ka jai ben riu ka jong I sashi sian pat pai ba ngong apeng jong pi ayu wer nga khot ye peng jong pi ai ya ka jinkersan ka bapura ya ka voice of the people party ka jingchop kamlong ka jingchop jong asimet ka jingchop kamdei ka jingchop tang jong ka voice of the people party ka jingchop kanlong ka jingchop jong I ki pai ba na ka benta ka jing bangsap na ka benta ka jing sensyaran bor ka bala sensyaran bor ya ka ne ka district council bat ya ka jala jong I baro ka wei bat ngingai skam ba ha ka ne ka arf sautrek kanlong ka renti ka bathamai kanlong ka jing stang ka bathamai na ka benta ka jaj benreu ka jong I bat nadu une usnam arjar arbusan gen yo I ya kata ka jing men jong ka jaj benreu sashi sin pat kumbadan ka jingong hapdeng jong lo obadum obadaka ya kanu ka jaka don ka sgi ka basyat pensan national dat jongka kalau merukum ju hapdeng ulo obadum obadaka ya kane ka jela ka jong I ya ka jaj bereu ka jong I don ka sgi ka basyat pensan national dat bat kata ka dei ka voice of the people party kabat ay ka jing sngan kabat ay ka jing kaban ay ka jing sai kaban ay ka jing ran men sim na kaban ta jong I wei baro but when ya to priak ketiga namar kata ka sempriak ketiga jong I ka dom ya ka jaj ben reu ka jong I but ha ka arf sau trek yin yo I ya ki jat ski ki ba shat tang shan na shatain national dat bat ban kan long ke jingkermen na ka benta ka jaj ben reu ka jong I sa sisian pat pai ba ngin yami renti ya ka arf trek but ai ya ka jingkershan ya ka voice of the people party ka jingjop ka jongka kan long ba u play u kwa sa sisian pat ban pen khia ya ka jaj ben reu ka jong I bat ya ka jala ka jong I tangine ki kentian ki ba kendian play shibon ya pi iwei pe wei pro u play under khu ya ka jaj ben reu ka jong I bakan long ka jala ka bakiu syakmat syatang play shibon how pra play shibon ya kijingkran kijong pi ke ba pila pun slow ya ko nong rem ke ba pi temu banyang banyakun na ka banta ka MDC election but yang ya pi sai sin balana ka dei kamon ko jong blai unun dan ka lu ka lat ka leti ka pan khang ya pi bat ngai ba la kalau kita pensayo hiban ket yo so yo jing job bat polong no sap ha ka dingapor ni smoke men bat da kamen sim jong ka jing smoke men ka ba haduk kata-kata ngi priang smoke ha ya I MP bat ka isi la kalong ha ka Hills lani Hajanta Hills bat kay ka ba ngwa bakan ong ye pi ha ka dingapor na ka benta kinong maulai ya thong ka bangi thu ya kani ka wei ka bakan rong ha ka jingmot ka jing perkhat jong baro kinong song snong jong ka mo lai konsuel
si bat ngan ong ya kanil da kabal lingkot kalong ay kagul kaban ningkong anda kagul kaban ningkong na maulay pi ay ngin sayo Penginya ay kakti kapasawa na kabanta isa Dr. Ricky A.J. Singkon ba in kino hakali karensan ba in ay ya kajingkren hakali kapor. Haupra Kulai Sibun Kejanmit kabasuk bat kabakemen yefi ki Pak nong sok senong jog senong maulai bat kumjuru yo don ki bon na kwe ki senong so hak mening kong ban pan pau ye kajing snongo yo play try kan rat ubelari ubel suman ubel don rengkat bat kajing yat nanti ke jonga ki jaka ki pher hakaban lek ya kaban yalap Hakabede bat kani ke MDC election ban pensyai sigi paipa ba it joga de kari ka ba it ke jongi Hakabede bat ke voice of the people party ba so manango you play ru ubla don renkat bat ngi kum ke party aga banadu bangis dang yaka pi kum ne pi saki lagi jongi khmat ya ka voice of the people party kalong kum ne kum kalong ki paipa ba it kade ba tang kani ko ka daw banadu bangis dang yaka ke party ngi skotho abangi shimye ka rai ban rong shagari ka jeli joga kam san hima sima dagata ka lenti ka bathmai kita ki nongrim ki bathmai kamlong ka basuk ngi kum kita ki nong seng ki nong yelam bangin laban kot syakata ka jing trang ka jing angnot ka jungi lam da de ka bor ka jugo play ango you play bakat ne piawan aman ki jing elang ka bangi pelong hagani ka jaka katno ka ay mensim baka ay sisa yangi ye kata ka jingkermen amdai tangi ka party ka jongi ngi shumi dan kita ke bangan sakren ndai kham thame ka jingkermen hi ya ka ri baka jat benriu ka jongi haga bede bat ka sansar ka khadar bat haba ka bet ka sansar khadar narong pi ke wei ke bot yaka te ba elma war iba penyat jaga ni kecing lang haga di kapor kublai shibo ni kiten ke jongpi iba edi iba lai ke jingkren haga di kapor iba bright iba long emily ba e jongpi ke shong basa hapo pod sam jong ke snong maulai yapi ke patba baro ke ron ni kapor sa kamon jonga sate sadien ru ke bangamlak ban i sate skadiang hangte hajrong ru ke bangamlak ban i bat syate ke jaka sobanong kublai shibone nagamta ka ka janmit ka ba pila plat ya ka ban wan ban sngap ya ka ni ka jing pensai ka jongi kom ki nongelam jok party hakabede bat ka party ka jongi hakabede bat ka MDC election nakaliang ka jonga ngan kham nganum kren hakabede ka MDC election ngan iba edi lada ban kren nani saya Emily Jongpi ben kren yu to benta reina kaliang ka jonga nga sukwa ban kren tang katu ka ni kimat bat kamat ka baning kong ka ngasno ba day ban ong haga di ka pora kamat Jongpi ke pai ba ba e jong ka snong maulai ngayang haga di ka por ya ka ban ong kublai shibone ko ke pai ba nong maulai boleh ngong kumta Hiyo sko wi ong iba edi ngin smok kemen mo iwan tai MP Bodon Burom ndai menswa khat be tang Dr. Ricky General Secretary jogo parti ndai menta MP Bodon Burom CSA lemda dei na kadau jongpi mo de ma phi ke ba long kadau ba yang bakinong MP Bodon Burom kata syuki jogo MP ke Bodon Burom Kasuki jong MP kabarang taga kerdan Kasuki ke jong MP don ru kabor ho ngi tu ifi kadang kabor haka wan kata kabor kare mapihi ke papan kopi kata kabor tangem sakawai padu ngem dai ban klep kabak kong santam kabai dai batta UMP Badan Burom UMP uba
mau song kata suki badan burom kata kerdan bat kunta ter kabak kong santam ngakuak pengintip kalong kadon ke kamram haka kadon ke kamram kebayasno bat kani ke kerdan bat haka ni kepor nah kibala ailat yang abang long tangkung sakri jong pi pan pi ma dei ma pi kibala pensong yang haka taka suki jong MP kabadon haka ru ya kata ke kerdan tang bahanga ngasngotu tang kani kawai habang persang ban keli ladi nadu bangalong MP uwe ni MP ngasngotu kabahat khamat do jonga kalong pangadon ya ka kamram kabang hap ban pendep ya kabala khui lanti ya uno kanu kabriu kabasong haga ka suki lagalong ka suki ka jong MP lagalong ka suki jong MLA lagalong ka suki jong MDC lagalong ka suki se jong rong basnong kato ka suki kabadon ka kedan ngem dei ban klet bakadon ka kamram kabak mat bat kum usakri jong pi kom bang kular nagani ka jo ka jakahi bala de pai pa wa ilahat janga bangan long sakri jong pi ka jing kular ka jonga hagu ka por kalong bangan sakri hok bangan pendap hok ila ka jonga kamram bat bangan msat kala ila ka jonga ri bat ila ka jong ka parti ka don benta ban seng pai pa be ke kanrat ke be jonga ka jing pat nagaliang ka jonga kalong ngobha ya ka ban kan mau yanga haki jing doi ke jong pi kenang bang yo ya kata jing kot ke jing kya kamang don kam snoto habang don hante hadali barho bangan la ya kaban pen kaba pi pila pensat hagi terpeng ke betlak bangan don hante hadali ngam tu lang marwai menuru ngadon uta bangan syakri uta uba long urisat lo menski bar urisat ding jaga jing im ka jonga utei ju eno inga menu bat lanu ru bat ngas kenmau habang don hadali pensyong yang ha katu suki hamadon hapo katu lempong jongka yang dorbar ba jong kari India kenmau yiki kendat be jonga ke bela ailat janga bangan sakri bat kumtu ngayeng kumtu ngakren man bangayo yakala dei namar uplay bangan sakri badai namar jompi ikendat pangala ya kaban pendek hok kat bo uplay ibet aga bedai bat kajing long kataka jinglong jonga kum sakri jompi komulani ko MP hangte hapo Delhi te ngapoi sikamat kabaar pat ipat pa be ngasukwa penkan mau ya gitu kibla ya kejengkersan yanga telek si syaban poi sikamat baan ngasukwa bat ong sekani gawe lagamenta gitu kibla jit kibla kersan ya voice of the people party lagalong ham mulai lagalong shano ki konstitusi ki bahap ngin kan mau kini nong tau MP ngakwa ban ong kani gawe nagamenta kito ki way pat ki bam sim lakersan yang hagani ka MP election gebang sunam ngasukwa ban pun kan mau yapi kan mau ngamde MP tang jong kinong kersan lani kita ki mau ki nong kersan jong voice of the people party le lani kita ki nong kersan jong ka VPP ne ka parti upra ngalong UMP jong ka Shillong parliamentary seat ngalong UMP jong ka Shillong parliamentary seat bakom UMP jong ka Shillong parliamentary seat hangte Delhi ngang pendep hok ila ka kamram compare la pidi ki nong kersan jongi la phem dei ru compare dei ngan jeng nagam dagari bakachat penriu ngan pendep hok ila ka jong ka kamram kom uta UMP jong piante Delhi te kamat ka baar ka mga kwa ban kran hagani ka por kalong nagamenta gitu ki nongkersan jongi nagamenta gitu ki balaya bot yangi nado bengi stang ya ka parti kata ka khatnai tri ko banai ba khatwe usnem arajar arpwe let's say pilap tip ha
yakin nongrem joko parti hindre yok le se hakan kapor don seki weipat ke bampat yok snow ke bampat tip syapang the voice of the people party balai baka voice of the people party kami balai baka parti ka jomupra kami partai ngakwa bangin pinyetip syai ko kipat ba kan mau ngem semi namar bakwa banyak kon election ngem semi bangi kwa taga suki ngem semi ban kwa bor ngem semi banyak kwa kada kerdan ngemi namar don ke daw ba dawsan ke ba penki ya ga jinmat berkat ke ba penki ya ga dokno ka jong ki kat to kat ni ki riu rang ba hapo ka jelam jong president rang ba jongi iba aden melabasai mat pat ba be shoban poi shata na shukwa ban pen kan mau jungi kai kani ka sansar ka khada kai kani ka politics ko ke pat ba be to tip ya kani ka we ka jing shisha sha yang abangan wat ong bai te doktor reo ya lap mo ya kitien ka jong play rei em ngakwa ban kren ban shem ya ki kat to kani ka jing shisha naga kitin ka jong play ngamla ban kiar ngamla ban ya laj ban ngam ya laj ka taru namar ngalong kum ni kum ngalong lingkong ngalong hiu tau syakri jong utrai ubala penyem bala sius pa yang au uba khot yang au ban sakhi u haga nugo benta bat dagi dagi nongrem ki bala bu bat habang pai suga sensar ga khadar kan mau dai ublai ubala bu baik bu renti yaga sensar ga khadar hadian bola depan sna ban thau ban pelong ya ke bro nang ni ka partai ki bagi khmat ki jong obreu ki yo i bat ki bagi khmat ki jong obreu kemla ban yo i o bleu la po how breu o bola thawa ga dur ka jong hi ya ga ban sensal halor ki parliament sem but halor ki way pat ki jing pelong ki jong bleu dei namar ka daus im David Wong habang par khat ki beneng jong me bat ki kam ki syariati jong me o breu ulang ayu ba me kan mau yo baru khunu breu ba me wan khmi yo naba me la pelong yo tang kandiat kampo pan yo blay le hau ne breu ang sim David melabo iru yo hau ne breu ban yo ya kata kabor ban sensar halor ki kam ki kti chong me baro bai ba ba itu tip nomor kata kata baga sensar kadari kadai kabo blay ula bo bai bo renti ban namar kadai kabo blay ula bo ni ju ongken kadai ka sandur ka jong blay Panamal baga deka sandur ka jong play kan mau baga kam sensar kadar kam deka kam jing kun mod le kun jakai kadeka kam ka ba kentang kadeka kam ka ba don haka ya ga jingket kri ka ba kraw hadu kata kata ka ba khot jaga jing ai tilut ka ba khot jaga jing len jeladi naga benta uno kanu ka breu ka ba shong bar ka ba shemi karai ban wan syakmat panlong nong elam lani panlong kita git nong sensar pai babe oblai ru oblai i ya ka bakut ngadu ka sedang o ya i ya ka ni ka jat penriu kada ka jat penriu ka bakerpang kada ka jat penriu Israel aswa bagan poi sigari jong ka jingkulan oblai ulabu ya kita git kendon kom kita ke ban syamti ya ka ban sensar haga ka ri ka oblai ulakulan oblai ulah depan maham jadi nong sensar juga hima Israel ayu kini banle kum ke nong sensar oblai ong kum ni mewat penkan riang ya jing bisar mewat nyau silang khmat mewat bamsap hanrei tang ya ka hok men bot pat kum ta men im kita kidai ki jing bo baik bo ranti ke jong oblai naga benta ki nong sensar jong kahima Israel mewat penkan riang ya kajing bisa mewat nyau silang khmat mewat bamsap hanrei tang ya kahok men bot bat kum tamen em kata kadai kan nong remblay haga bede bat ka sensar kadar tang kawe bat kata galong tang kahok men bot bat kum tamen em bat nga kai kawangi i kalong bagai history gaya tu ini, abagis juga hima Israel, ki pendam kam hak ia katakan nong remblay, abagis sensar ia hima bagi kajat penriu Israel, kajat penriu Israel
kay yang res bau play ula kular ya kajat puni Israel lada ke sumar ki hukum pesun ya pi ngan long nang le iki bai le pi dai na makra kadau kajat puni Israel apo ke jingalam jog iskim ki basensar ya hima Israel da katakan nong rim penriu baklan wat kalong ke berit rai kalong ke baklan kalong ke roy kalong ke jat penriu ka bakiwe kiwan ban pet kwi ban pet ibang yaka bat ka long ru ka jing shisha bak history ka yato bah pakis nong sensar pat jong ka hima Israel kelan det no ya katakan nong remplay kiwan ra dakat nong rembriu haga sensar kadar kay ka bajay ka jat ni Israel kapoy hadu pot bandakat aryang sisendan bandal kalalong kimrau hari lejong pat bae ni syam ye kene kajing sisa pat bonsen komu sakri jong utrai ngaju pen ringdor ya kajing long jingman jong kajat pen Israel pat kene kacela ka bae kajangi ngiong ye kajat ye kacela kajangi kacela kari ka bau play ula kerku sikadaya kari ka bau play mo kari ka bau play usong kari ka bau play ula pandap penbiang yaki ai baro nai ai ka balajai kani ka jalla ka jami ni i ya ka ni cinglong cingman jong ka jalla jongi ya ka jing hiar arsat haki benta ba pher ha ka ni ka jalla ba e jongi kat sabangi phai ko ki pata ni ju khan ya ka ni pet saka ka kya ni don satrai pet saka pule puthi satrai pet saka yok ka kat satrai pet saka rap karyang ni don saka benta ba satrai pet saka khai pateng satrai pet saka haga bedai ba sensar khadaru i don saka benta ba satrai ba ya ka nem dai ba ong ka BBP ndai ya ka ni dai ba ong dagi tnat rekam ba pher jang ka sarkar India kom ka niti ayog kabang kawai kabe thu shapang ke jinglong jingman jong ke jala baro bodon hagari India komno ki keu hangno ki keu komno ki her hangno ki her ki don hagadu ka kerdan kawa sosi kalong bagani ka jala kawa e ka jongi kawa blay ulak kerku komong dake spa mariang dake spa mar jongi mar po khando kajat penriu tiplay bat komta ter nai ka basngosi kalong ni dei ka jala ka basatrai do jong ki e baro habenu jor bat ki we ki jala khamtam na preng ki jala ki barit ni ni jor sikini ki than lamingi ni lai ka jala ka basatrai do jong na preng ki ni ki jala ki baran hagani gari ba et ka jongi ngam chep ko ki patba la pilaju persang nem ban yet ban wan nadu menu kas dang tron kari baga jat penil jangi nado meno bengisdang ban rondin kombolong mau semprong obayat gadin ngiru komta ngai ga jat penil jangi kom usemprong obar rondin obar sakdin bat obar satrai jong ke nado meno ngam tep lading iju persang em ban wa ban yen kai ka bah gajing persang ban gajing soto jonga kalong nganget nginum don ban klet yak ke belajar Haus nem arhajar iwe. Hau benai Januari. Benai beningkong jong arhaj arhajar iwe. Kadai ka snem, kadai ka benai. Ubang ila do no ya ka we na ki cingtai ki bak koridor hagani ka jala jongi. Bakata kadai katai ka yeng dorbar ka bodon hangte pok khandai lat. Mo nganget ye kan mo. Haga bagat ko ding kala bamdo ya ka to yeng dorbar ka bala ponam ka ba itnat nado por Assam. Kabla don hangte pok khandai lat bat kabla snosi kalong nadu arhajar iwe hado kanika klemat hangno kadon kayeng dorbar hangno kadon ngisutep pagadon sete sing thai mau diang hatung yu iya ka kalong kumno kai tenat kai ipo ipiang em kai kamung yu snow kalong bahapor bampat dap ya karu kalatuana katuka tunom jogo kayeng dorbar kalatua kini ngelak ban ringdur ngelak ban i ya ka jinglong jingman ya ka dur kadar jong ka sensar kadar kari ka jongi hai
yaki banlong kita ki sakri jongi banlong ki nong elam jongi kenong thau an ke jongi ngayo I haga jing pet ka jonga komo priu balaya rengkat bat kani ka jala ngai I tang kani ka wei amdai banga ka dok ti rei ngai I bak imat haki kam skim soto ya ka jing kentang ya ka jing don kam ya ka jing koridor jong ka yeng dor ba thau an bat kai ka blacha habar komoong habam pat depru kala tuwana katahi kala biang ngesngobat ong banyak I ya kacing hiar arsut jong kacing skoto ya kacing kentang jong ka sensal kadar baling ong kumta nomor bal kalong kum ubriu uban na ying la jong te ngim salya bantu ngim salya pan le ikanu kadu ka kam pamdei na ying la jong kata ka ying dorbar jong kita kinru phongot don ban keli balai haduk mentang empat yo ngam idon manu ban yeng ban tawa ban idai ban don habang alit sabar sekwe ke jala ngalit sa Andhra bat sa Telangana hadian bala pia igdi arli state tang hadian ke Malaysiam alaisnam kala penyang yaga yeng dorba thawan ke batmai ha ke jala jongi ngem yo I kata kani kala biang ban pen I ya ka dor kadar ya ka jing snoto jong ka jing kentang kum ya ka yeng dorbar ka bau khasi ki jong ka dorbar blay mo ho khasi ko ki pa pa be kini ki bangi I ka jing yat nanti jong I kum ka jala ngai badin nando usnam arhajar iwe ter bangi I bekas tang ban hiar ka sensar khadar hagane ka ri ka jong I hagaba kas tang banwan kita ki bakwa banyak kun ni election namar balai tang banyo ya kabor tang banyo ya kata kerdan tang banyo ya kata suki kiba kleppat ya laga jong kamram ni ju ya snow hagi di bor bagi don kiba ya kun ni election tang banyo ya kata light sao labiang compare kajing nang jing start compare kata kajing skoto kajing ket kle salyai kata andre tang banyo ya kata light sao te kalau biang kamu tang banyo ya ta kerdan kom kita nong ilam nong mikmat kalau biang andai ki baklet ya kamram dai nomor kata bakini ki bangilat jet ko ki pat babi nang bakini ki snam bano ki banglalit no bakila fail yang I kom ka jat penrim kila fail ya ka jala ka jongi badai nomor kata ka perlong ken yang I ba hapok ka jingilam ka jongi ba adan kabilai lom ki katto ka di ki perlok ban ong pim isen ai se ikan ikan celah ke jongi la datang sanpo telikis nam juga tingyak nanti shani sati satra ngi don kai ka banja nang ni syakmat dei nomor kada ko ki pat ba mi iba bright mi ke jongi ba batskem Dr. Batskem marbo mi ubreu ba kumangharu pat mjudon benta ta kam politics ngamju don benta ki kam ketiki kam seng balang tek tang komunoi kai ubang ahun nga kemen hangte po nihu batang ko musakri barit jongutrai kajo kajing sokhya ka badon hagani kamen se mar ga jing macam berkat haba berkat jaga lawe kala shisngi jongki khon ki kti yala dia ngala biang andre shano ka lawe jogi di khna ke ngai kai ka dor khmat ka badum tlu ka lawe ka badum kajing ka dor khmat ka bano amidon jing kermen habang apet habang ya kren bakki gari gadur kadang bat ngemla bandem habangi bisar habangi pensong dong rem habangi bu jengkeli balai baka hiar hadukat ni kadau pak dausan hikalong kajeng fail jong kita ke bengila jit panong ki sakri ke jongi banong ki nongilam ke jongi ke nong thau an ke jongi dai nomor kada ngisdang ya ke party ka voice of the people party ka party ke jong upra namar ngemla bansa bansupet amla syak tang bacu ngap ya kajing kajing lanyar jong ki patba kaleng sodom jong kadi gari ka baik ka jongi dei nomor kada ko ki patba ngimi ngan ong pi kajing mi jong ka voice of the people party kajing mi jong ka party upra ngan ong pi kam dei ka basukwa do breu nei ha kajing yu ka jonga na kran ni kane tang ka musakri jong trai namar ngamju po sneu ngamju motor bangan rong sagani ka jeli
kham tam lele ha ki ong o ka baca khlia ka politics nada mthok ka politics nada me da galanti bamdei umlong nei hanga ngasham tang ka dikawai ka politics si ka dei ka bala bo bai boranti doble ka politics ka dei ka kam ka bakentang ka politics ka dei ka kam ka bamdan mano bala banyat nak ka sensar kadar hi ka bangi syam haki yang ki sam jongi kadon ngi syam haki imlang salang ngi syam haki balang ki jongi haki jela baraki ri joga perthai barok khawai amdon mano bala banyak ker lapi isi yaka pi that yaka pi ijli yaka andai kanmau kalong shibanta jong ka jing em jong pi batonga bat komno ken bagata ka balong shibanta bat ka jing em jonga ka ba barok kyong ka bachaklia komno ngan la bansha banyak ya kata baca kaya komno ngan la ban ring men sem ya kata iutung shano ngan poi shano kalawe juga ri ke it kedangi shano kalawe juga kun samla ke mengikai dai nama kata ni stang ya kata ke parti para bengi sem ya karai ban stang ya kata parti karai ke jongi kalong hadin pengilap pendam ha ke jing dwai bakarai ke jongi kalong ha bengi lech ke jat penriu ngin ya tho ya ke jat penriu bangi mi komne nagamenta yaga banpen empat banpen papat pen keladur yaga sensor kadar hagani ka ri ka bait ka jongi daga takan nong remble jogo hok pat ka jing sisa naman lak na kata amdan ka weipat kapisa kamla bantau thamma bantau perthai e ruem kapisa kadang dei tang ka sakri ka jongi ka bahaki dor jong kapisa dan ka khmat ka bamatla dan ka skor ka bakulut dan sentur ka bamat bankrem dan ka khle ka bamdan jabin kata kabang i nama kadang dei hitang ka sakri ka jogi kan mau ko ke pat ba ngemi sesis na kwa ban pen kan mau bangin tip sai bangemi namar bakin ni ki wei kala fail jangi lada kem pat la fail kan ong pi ka VPP kanomi partai dal lei ruem nai ka jing fail ka jong kini ki parti lagi long ki parti return lagi long ki parti rulum kala fail jangi ha ka jala kala fail jangi ha ke district council dai nama kata ngemi komni sakmat ko gi pat babe warngan ong pi kanikawe soban song kan mau bangi dai ka jat ben riu ka bet tip play ka jat ben riu ka ba wat jo play ha ba kai kendo ye gi jing bat nganget ngam bakla bampat don kom baja haganik MP election ba kom ka jat ben riu kita pelong ri ke jing dwai ki balang ki nyam ba pher ki pelong ye ke jing dwai namar balai bagi don kam ya ka jingkala hagani gari ka jongi pada sisa nga sobat aingot yo blay kombo blay jule hagajing ya nanti jugi kon Israel man bakadap san posnam man bakad jat bani Israel ka rakhe ta jubilee ksar ka juton ka jing pelat ya ke mrau ka juton ka jing pelat ka badu blay ya ka jat bani Israel na ki jing ka baki ke kendo ban nga sobat ong ngamdei ngakran hangni ban penkesan nyelde dan ni ban penkesan ke parti M habang perkhat ye jing mi jong the voice of the people party take hadian san posnam jong jing yat nanti jong jela bau play usai yagani ke parti ke ba ngimi ya ka ban wanra ya ka sensar khadap ka ba kat kom kan nong remplay am da ka wai pat ngim don kata ka spa kata ka rupa ka siar ban ai haga jingi lap election jongi nalani hadu menadu bengi sedangi ke parti kae ka bengi lek kalong ban sia tho sia jat bende pek ka jela jongi kala hiar hadu kat ni kae ka dau kalong ka jing de ko jong ka sensal khada ban ngemi komni ka bala pelong yangi ka ban pelong yangi bengi mi komni sakmat ban rong sagani ka jeli ban wanra ya ka ban penkhoj ya ka sensal khada ka bala jakla ka bala iltung ban ka bala kata hadu sikadai ya ngi menta bat ka bu ka jingma ya ka lawai ka shisngi jong ki khon ki khti jong phi jonga ka bu ka jingma ya ka lawai ka shisngi jong ki ek ki bo play wala bu ha ka ne ka mariang ka ba ek ka jonga jong phi ki lom ki wa ki ding ki se isn isang sat ban pe ki ala de ki don ka sentur ban ang ban mom ban yam ken jen dalayam pi pe ka tur ka dar jong kani kawa umkha pai kadur kawa jong gom serpi lek soyong katu kawa hakmat jong katu ka station soyong katu kala jabo kan nong stoin shajain the hills kano ka kabla don hi hapo bo kabla kabangi i kabla don ki sor lani ki rut nong kajing jot mano ba penjot andai mangamapi
hadum day mengamapi kom kajat penriu ni hapan kendet penriu nyemla ban mau ban su kom tu ni hapan le kata kali ke voice of the people party ka terang bat ka angnot ya ka ban le ya ka ban penem pat pen bhapat pen kladur ya ka sensar kadar ka badan hakai ka jingkir khali amdai tangi ke para breu na ye ke we ke jing pelong ke jong oblay ko ki pat ba dai nam ga dang song ba ka jing mi jong ka voice of the people party kam dai ka ba su jarang khat ha ga jing pet ha ga jing yo i ka jongi bat ha ga jing ong jong ki ba pun ka ba ki ong ni ai ngo you play ba play u say ye pi ba say ye ga ni ka party ka voice of the people party ha ga bol bar ka ya ka ba ka jat penriu ka don kam tam pada sisa ko kipat ba ngis ko ban ai go you play nagabentakan ka party bat pai pa pa ihit nga kwa ban ong ru kani ka we ba bang don hang te dali kat no nga su sarong anong epi habaki kli nga komno ka party ka jong ne dang lai snam jong ka jing yak nanti ka party ka be kon election kan pisa komno kala ban job be election ngong tang kani ka we namal bakum ke parti ke basyanya hoble bat ka jat penri ke bawat ke kemat ke jong oblay dai namal ka katau oblay ru ujubat soban song ko ban perkan mawi kum ke jat penri haba ka wat ke kemat jong oblay ong ka ktin lada ki breu jonga ki bakot daga kerteng jonga ken pen rit jilade ken doi ken wat ke kemat jonga Pakin paino na galanti paman ka jubab ka jong play kalong ngangan snow ye kinabeneng ngan mabigi pop jongki ngan pen khia ye gari jongki ke pat pabe ngan ongi ngan nget pin menjor bat nga ka jela ka jongi ka don kam ye ka jing pen khia ka jat pen riu jongi ka don kam ye ka jing pen khia kish nong ki thau ki jong phi jong ki don kam ke jing pen khia ki long yeng long sam ki jong ki don kam ye ka jing pen khia ban ubriu ka briu ki khon samla shanang kan thai nganong ki phi ka bakum ki ki ski ki por ki don kam ya ka jing pen khia ko ki pat ba be baga ka jing pen khia ka ba wan no play ka don kam ru banga bat no phi kom ki pat ba jong kan ka ri ka ba e jongi bangin yet bat bangin jitu daga lenti ka jong play kabalong kabadai pat kabasisa kabat kabangis dang da kabangi penbat ye gani ka sensar khadar ha gani ka ri ka jongi bat nga chuang ha gani kisngi kamtam gani ka jingi lap election teng teng ngabo ye ka jingkali balai bakini ki party ki way pat mau balai ha baki wan se pat ba ya tho yu pat ba se let's say ha ga bakum gani ka sla kum ni bo pat ko ki pat ba nado bafila jit yangi bagin long ki sakri ke jongpi pet manswa ka state jongi kalong kumno pet hadin bafil ailat ngi kalong kumno menta ya thu nganget kalabyang bau pat ba obstat un bishan langin jit biang nangin kenta denam dai pat ba ma ya thu yangi manswa pet ka state ka jongi kam don nado bawan mangi pet lami kita lai kai ka baca syaban ogepi haga jing yat nanti ka jong aku MP ha bangalek keleng ki kendong barok life hundred ki konstitusi banganyo i dagi jong ki khmat ya ka dor ka dare ka jinglong jingman manshu si ngawan samau et ong ki dagi romba kani kalanti dei nadu por asam ko ba la shu e kumtu dang menta dang sna ya kani kalanti ngalet satay shapo saipong kadon ka saipong blok kai ka baca nado ar hajar ar ladon kata ka saipong blok hadu menta menne kato ka saipong blok ka sulong tangkum ka yeng ka ba i kum ka yeng ja ampat don besong hangtu ya kata ka saipong blok ki operate nang no ki pentri kam nang no na po later ki bat kat no ka long ka jing ya ki tu ki pat ba besong saipong ba ki hap ban le shadu shalater ki kata ka jakaru kadai ka yeng ka baki shemwai ka baka sarkar ka shemwai naga snong later ke aga ba ki shem ya ka wei ka mala jong ka tu ka building ka bade ki try jong ka snong later ke pai ba be ngaya che tu gelenti banlet na po kerpong banlet sa saipong ka don ka surok ka ba menta kam don shu kalaja ka ga surok na pet ki school government LP school
Shadi ke thai maumi nadu usnem khat khandai spa anru phyo mantala khang kherdap amdon khna sho tangke no hi kai te kirang don kirang yo iga tulop bat ka bang yo sko thamula kalong badang don be tho yanga bat dang don ka jing thungkam sa armut ke no hi kai haga daga jo ka skol ko ki pat ba be sko lengo so thamula ngalet shamarman shatai shapo riboy ka PHC ka barang suple arhajar arhuar ngarong kita gis kamera hantu don kataka x-ray machine so tanat don x-ray machine tambah kam prekam namarki kamera pak kimbyang banpo yaga x-ray machine kan don jingon ayu kam don jingon kat shabang phai kam tam lele haga bede bekki jaka puli ki jaka sumar lada ki dehi joga sarkar nganong pi namtep lada bupang wasitom pan shanya higi hospital sarkar namtep shonogen poi naga betaka jing puli puthi ki khon ki kthi jong phi jonga lada ngi shanya higi school sarkar lani ki no ki institution ba seng de sarkar shonogen poi de nang tang ong hamno gada ka development philaban kren ni gada development pan i hak mat jong pai pa hagi por election nai ban kam ban kan tho yano shu ong te pet kalong kum to man swa man ta kalong kum ne e hak ding start jong pai pa banjit bat nganget skam balada kum kita ki sarkar ke blasan sharingi lagalong ka sarkar ke national party ke congress ne NPP ne BJP ne ke long ki sarkar jongki sengre ulum ke blasan sharingi lamba kini ki number of limit no lada kila le hokte lada kila pendep hok ila ka jogo kamram hab ki shong ha ga kerdan kabau patpa ula jin yaki ngan ong epi ka VPP kanumi partai kalabyang lada kila sensar hok hanrai ko ki patpa bakila fail yapi badanga haki banta ba phe dai nomor kadang-kadang ngimi syakmat ko ki patpa padai nak kadang sesi sen ngayang de kapor ban pun kenal ini baka jala ka jongi ka sensar khadar ka negeri ka bai jongi ak ngan ongi phi ka don kam ja ka jingpan khia ka don kam ya ka jingpan khia namar habat ko ka sensar khadar lagalong hagi yang kisam hagi snong ki thau hagi imlang salang ki balang ke jala bat ka prathai bara ko ka kulmar lot paro dai namar ka kadang ladang impen baik ya ka sensar khadar menta ka bekerjang lanopat nadam dai mangama phi manopat nadam dai mangama phi ke ban pen bhapat ya kan ka basniu ka bangi i haga sensar khadar manopat pat lanopat nadam dai mangama phi ladang mi ranti kom ka jat pen riu ya ka ban thaipat ban pen bhapat ya kan ka sensar khadar ya ka ban won rapat ya ka ta nong rem blai haga sensar khadar kom bala pranam nadu ki port ndai thai nganong phi lanupat manupat dai nomor kata ko ki patpa ngawan hang ni ban khot yo nyawe dia pi bagani ka election ka ban soal MDC election ka bastang khandiak swi kan long ka lot bat ka kabuk sia ni kom ka jat pen riu bangin yatli bangin wanra ya katakan nongrem blai haga sensar khadar haga ni ka ri ka hit ka jong MLA election kumto ngidang sedang 400 tahun re o ngasno sarong snokmen yapi kinong molai ke balalong ka way naki salty ki constituency ke bal pediang ya ka nongrem blay haga sensar kadar but day naman kadar hidai hok ban sarong kum ka jat kum kisnong molai ngasno banong pidai ban sarong ba pidai mapi but kita gis lightly constituency ke bala pediang ya kata kan nongrem ke bala i jingai ya ka jing don kam karke ban wanra ya ka nongrem blay haga sensar kadar bat ngangat pem babi habi jet iba bright habi yang hangte patus council mo amadam habi yang hangte po ka assembly ban yang ban kren im kren yang tege issue jong ka molai i kren yang ke issue jong ka state hi borok kawai ngaso sarong ban ya don benta pari ba bright
but haga MP election Kublai Shibun bapila pentam katto haga ni MP election kepada mo Kublai Shibun bat ngam don kanu kajung aratin bahaga ni MDC election kamolahi kan le ya kabadai namar palai kemau ko ki pat pabe ngam don hang ni ya kaban kentho yano nasno kanika kampi kanika kam rangba ka kam sensal kada kam ni ka kam kena denam dei kanika kam ka bekentang ko ki patpa baca kanika kam ka bekentang tongin longru kita ki rangba ki banang ki badon ni kataka mau kataka mensim ban lane ban kren dagi kentin ki badon akor ki kentin ki badon purong bangin yok kan abangi song dagi suki ba om badon purong kan ya hap kan bat kataka mau kataka kasuki andai la dangi su kren kum to kren kum ki khlong khna nanong ye pi nga kum ta nado horong sene nakhya ka mensim habu yok sngo ya ki jingi kren ki jingi lap election ka ba kan tho ya kan ye ka thai kam i long ka ba itanat ka itak dor kat kata pan pensong haga suki kata ka kerdan kata ka badon burom ka badon kabor hato smutunat se pan snap ye ki kentin ki bat po dor ki kentin ki bat tat ki bom mo kun kita te ban solong ki nongelam sonongen boy kum ka chat pun rion naong kadon kami ngi pi bengin duai o blai unyarap ni ambai wat yang ni kino hilam jong PPP yo ni duna hang nong tai senang yang ni peni yang ni mo kan bha kumta bat ye ki wei ru in doi kenang ba ngan ong ye pi bo wat ki wei ru kin snotho ya ka jing kentang jong kan ni ka sensar kada namar habangila snotho kumta lakawan kan no ka party lada ka pentri kam da ka nong remplay ngan ong ye pi kat no kan nong ka jingker khu kat no kan nong ka buram yau play uba em baru bersisa karena kan ke buram ini kum ke jaj penriu bagani kari ke jongi bagi nong senca ni ketika parti kamat dai kano ke parti henry kadai ke bayang halor kin nong remplay jong ke sensar kada kata ke bengi don kam bat ngar amdot tambah badai ke mit kadika don ulo hantai tang mangatip hantai selendar jong lo ki don ki klor ki wapnai krik ngatrang bat amdot bani ya kan ni ri ke bayat jongi baka tengsan kum ki klor hapdeng ke perthai ke basun panganong ye phi ki phat ba bayat jong ke nong maulai ki jong sno maulai bat chik ke manga bat ma phi ngi don ke penta ke kamram ke bakhraw nomad dei ma phi ki kanrat dei ma phi ki bala ban pun urlong kemau ya kata kari jong ki play kari bat ke sensar khadar kabakat kum kanong remplay bangada terang bat ngada angnut bahakan negeri ke bayi jongi bagi kita ki kenrat bayi kenjit ya kanong remplay bas sesi sen pat ngenyo i ya kan nam bat ke burong jongari ke bayi jongi bagat tengsan kum ki klor haset meneng kat penang dum ka perthai kat tangin nang tengsan baka perthai kan i hangni kadekari basan ki play hangni kadekari kabasisa ngi i kanong remplay bat nga sen soban song kat nong so sorong hangte bangayo ban sakhi ki bakari ka jongi ka ri aga bagi song kisa kita ki bang wat ya ka khmat ka jong play bat namar pengile kumta o play ru jubab bat nga ong yaki karien dia ka don kam ya ka bakom kani kanong remplay haga sensar kadar ladingi kwa bani ya ka dri india baka tengsan hakmat chong ka perthai ngi don kam bat nganong pi dei nomor kargatau na Chhattisgarh kia phone yang ki ong ni kwa banya mau ka parti ke jome kan don hante nanta hapo Delhi nganya thoi pi saban song kadai ka jing sarong yang gum ka jan puneu aga boy wei usomla uba kuliah po Delhi University aga taka kanika young parliamentarian kepala pendapat dari United Nation o yang pan debate da ka bau but de nong rem jong ka VPP bat ka bas ko sarong kalong yang igum ka chat puneu kalong bau job ya ka uyo meningkong aga ta ka youth parliamentarian namar balai namar ka nong rem play ka bau Ukraine lengba ka jing snop ka jong u ya ka ka ba ngi kum ka party ka pensno de ka dai ka ka ngin su sarong kum ka chat puneu bat hot ngi ngai aware di
ha kan ga kanti jong kan ke MDC election doi bo play on pensai ke jimut berkat jongi doi bo play on wanra lengba jong pi jonga ya kata ke seksal kadar ka ba kat kum ka nong rim ka jong uhi ha kan ga ri jong i ba de hanta ken ngin yo i ka jing snan ya kalau we kalau siski jong ka ri ka e jong pi jonga kalau we na ka menta ki ki khon ki ti jong pi jonga ki para ki jong pi jonga parlok be jong ka snom molai sashi sen pat kom usakri jong pi ngayang ha ka ka por bodong sashi sen khub dai shibune ya ka ka por ka ba pi ai ya ka ban snap pi su yang kom ne tangan skam mo la sai pila soto mo ke jing pensai ke jong i ke jing pensai jong ni usakri operat jong pi akhmat jong pi ki kanrape uplay un kerku ya pi uplay kerku ya ke ngi sam ke jongi uplay kerku ki snong ke thau jongi uplay kerku ya kan ka ri ka e jongi ka bangim dom da ko wai pat lai tang kan ni banangit skam uplay on da un care uplay un ra sa shi sen pat ya ka nam ba ka purom jong ka ri ka jongi bangan yo i ka ri ka ka ski bagalong ka ri ka ba khli am sa tudong ba ka ri ka ba ai am ka ri ka ba krong bat ka bo uplay ka ba nginyo i ya kata kau oblay untukku ya ki kam ki kti ke jongi bala ki wan ke nong sun na sikad yang na sikamon oblay nyale na gamta jongi khoblay shibun ki patabi Kumai shibun se ya kikintin ki jong pi ki kikintin ki basong smai ki kikintin ki basong balai bat ki dei ru kikintin ki ba ai ru ya ka jingi kai yang i ki pai ba bat kumju ru kalong ru ka nuksa ngani thu ipi ngam atatin ngakren ya kane ka ei ka pelong ya ka voice of the people party ka bakerpang ngamar habangi yo ya kinong yalam ki babu ya ulai hakman kata kadai ka party ka baim ngamar ba kadai ka party ka ban pet ru na ka daw jan ben reu ka jong i baro ngai kulai sibon sa ya ka por ka ba kodor ka jong pi ka ba pilawan ha kani ka jingalang bat ba pilapan sopo yang i kinong molai ban nganget ba ka jingkren ka jong pi kalarung ha ki donut ki jong i baro bat ngasno skemru ba ka ei ka ba pikran kan yai ne hangi om tang ha kani ke election henry kan long ka yai ne ru na ka benta ka jingem ka batei ka jong i bat bai ba bi haswa bangan khot ya yameli jongi ba in a ya ka jingkren ngaket ba pilakwa ba ya so ya ka jingkren da yameli henry ban penjat khat khindiat bat ban penhun ya kiskol sa por ibang a ya ka jingruai ka pang ngalawang yupi uleng samla udai samla ubala ka snong molai ba udan ya kasam kababihi pin sayo so ba pin sakhi ya kata kawan ha baning kong dalam pintip yang banyo ya kata ka jung ai ban ai ka jung ai kerpang la perkat ha ini rensan ibarit tip onle kumno ane kesan yang urama nganget bakan la ruban kesan ya uta unolai klem ka pensam so na khot pa ya usan skem renja halor kersan ban ai ya ka jurai kerpang ha kane ka por hello check hello kajian mit ke bekemen ni pi baro nah dan berpau kum ni kalau jujia bun sin kum kini ka jaj program kerki yang teh rengan persang ban ai bo bahatam kat ke bangala shua ban keren i Dr. Ricky la dan bakat yang sini sekemat bahap ai gijing ruai ti ngala lengo ngakendit dan rai ngan persang ke dan gowi ketrak ke bah ngala juruai tengongan persang kat bala ngan ai bo bahatam kesan tema ka di kerteng gijing ruai Hasang ko kun sang
semua sangat uyang uyatu perta. Hei ho pawar ke surga basyai. Hei orang pawar, hei orang pensai. Tuk repeng bendaya lah dia krem tengkai. Kerika dan kam kentai bat sendang. Bantur syakat malaka tingkat lang. Tu yang jat mentasya perangkat kami. Turak lah kawan, udara lah kasih. Tu yang ku kari. Siapa kami nabi hati. Panyen dan yana bentala kari. Mencapai gunung syurwat mempailan. Syarai erai dam ya uta penherkan. Malama kari bukan kira song. Malah traibor tak ikut sanggala joy. Uy, uy. Namana kari bangun yada. Kun samba kasih kun samba kara. Iklan gawat mesin kasyir. Panjang dan yalek syukur kiper. Bangun uram laka jait laka kur. Yasmana durka paskan. Bantur syakat mada lelai kem kemran. Tu yang ku kari. Siapa kami lagi hati. Panjang mencapai gunung syurwat island. Syarai erai dan ya uta penherkan. Malama kari ukan kira song. Bala traibor tak ikut sanggala joy. Kirang bajet kari kasih. Yalah kajing kila IT. Banyak dan walai kabel kala kari. Kakhoten yani uban kan kembay. Syama dan yale alikum disimpai. Hey hukum pun sama kari kasih. Lawai tak pernah kasyam tan habis. Tu yang ku kari. Siapa kami lagi hati. Banyak dan yale nabi kala kari. Mencapai gunung syurwat island. Syarai erai dam ya uta penherkan. Malama kari bukan kira song. Bala traibor tak ikut sanggala jong.
Bala terkorban ikut sanggala jong Bala terkorban ikut sanggala jong Kulai Shibun Kulai Shibun ya katong kajing ruai kapapila ay hakan kapor kalong sisa kajing ruai kabadan ya kajing mut kabajeliu bakadelu kajing ruai kaba kesil kia yangi bat pai babi ngai kulai hakan kapor no bani banagani kajing yalang namar bai hapat ban be saya kawai pat kajing yalang kaba ihap ban le hakawai kapor ngalong ipi pai babi kay kabang snow tenat kung mga laong yapi ya kajing snow ret yung giniginong yalam pila aban perkat bay MP ipoy siya kani kajing yalang la ide MP pila aban perkat iwan na kikali kibadon na kiskioti hindi iwan na kaskuti but inlet no manta siya katay kajing yalang ba kaskuti kata kanay kamensiyan yung kajing snow ret bakini kinong yalam yung voice of the people party kipin but they ha kanay kapor kabang idon kam yakum kini kinong yalam na kabanta banyo banyalam biya kajala rem na pansalam su pai babi nganget bapilakwa banyo sngolo ya kajingkren na UMLE bodon borom day na em to kajingkerpat haswaba UMLE unki hani kalorensan ban aya kajingkren ngisngau tu bagalenti kedai ka highway kabaka jiya jongki kali kalong kababun ngakerpa ngalo kemensiam jong kajing snowret sngow ba bantur kham sedin sngow ba ban island ya ki kali bak kunjuru ya ki beliau ki balik bawan bakinia ya ka kansuk kalik kawan ku jongki bangalum dangkut sai sin da kemensiam kabas snowret ban hintur kham sedien kendian ban ailat ya ki kali bakiniat bat kunju ru ya ki wede ban ngakerpat ru sin ya ki volunteers ngai kublai ya ki volunteers ki bala trace tom rengkat ru ban ya ki traksek polis dong kamolai ki bala trace tom na kabanda gani ngai kublai ya pi bat nga kenturu ya pi ban pin yarap lem ban penbet lem ya kalen ti ya klang dia nuru ti hagni kapor pai ba bi kum kapat phalawan sya kani kapor na kabanta kani kejingalang basinyo sngau ya kejingkran na UMLE jogi nga ai no sisndon ya kani kapor ha iba Brightstowell marbanyang MLE bodon borom jong kamolai constituency ba in ai ya kejingkran ha kani kapor Kulai Shibun pai ba kinok Krishan kibarat ba jaga voice of the people party ngadap da kejikemen agri ka jamit ka bamta bani i piu pai ba nong maulai kat ni wan ban pau ya ka Krishan nak ta jongi kom ke party agri ka wei pat ka tma ka balai ka kom ke party gini kun agri ka kinti ka bamta ka bari ka ni election MDC ka bamta ngakwa ban pen itu ya ladi sei sien ban ka kerteng ka jonga ka dei ba Brightstowell marbanyang ngadai kun baar jong ikong preti marbanyang ngalai poika bat ikong merli saukme bar ngadon ki kun langit ubaning kong kerteng jung dai nami onsan saukme ubaar de amen man ba saukme bat balai de deme baai saukme bat ba pilaban solingo hangni por ko mamta balai ngasdang dagajing penitu yala dia lara pila siap ba pai ba ya gajing penitu ka jonga antarai pinam artatien shu ya kai kan nomrim jong voice of the people party nga penitu yala dia pai ba namardan negeri gisgi pai ba o ke bala sedang ru ban ru ngakiin kisem ban pen tu ban pen thame ban banyalam bakla eki pai ba nong sunong om tanggas mulai konsensi
Anda yang kiway paru ki konstituensi Banong balana picit yang voice of the people party. Habi dia berkena election MDC kemamenta. On the kelasong ate po district council yang baka VP kan sepenkela yang kerkom ajat nak ba ajat kimi sak ba ajat kepa pa bang aku apa dong agak por kemamenta. Hakne ketiga cuma kadon kane kamatrekam lani ka manifesto jong voice of the people party pa balana piyan pipuli ya kawai pakawai kemat jong voice of the people party hawe ni berkena MDC election ke pemerintah pada penomlap baka party kong bala kapoi sakabur ban form ya ka isi hangtai po district council o bangin penkelano ya kataka rukom aijat pada kata kamdai hapo kanongrim jong voice of the people party ngaku aban nora pada namar kam tamai digisgi ke pemerintah ngalingo mengenang ong mene po nongstone ngonga nakaliang ngajonga ngalas go threat bangsiam ngongi tagiway per kipolkal party lenapin dangdang nakaway per kamat per ka issue banyakran per ka voice of the people party to say se hagri kenti ka mamanta dan roy lakat no potli election pada sujat kepa pada bat ya katau pada ulah depan kentan Hendoi kini par kisang ban pen KM yang bar ngai scam pai ba hagni kenti ke bamta ngai scam ko mupat ba nong snong maulai udai pai ba bolpat ya katanam bar ka kerdan kom kita kinong maulai ki bastan bar ngai scam pai ba ngenno maila bar ngenom sya rong bar ngenom sya pentame ha kita ki ba persang ban penbiet ban pentame nak bata jonga bat jongpi ngai ka cukup lai ni kamiet ke bamta nak bata shognor iba elma remanwar iba penia ikari ke jingilang ubadai ruway naki taki kibalapan ya tiket naka voice of the people party andai dia beriu bapat ya kanongrim kong maka party kelang mano pila ban ya kata tiket kali hop ke jompi andai pihapan piliang ya kerai jong ke party apa ke bensyat how no lani kanong no ke beriu barang sokmen boy damdan ringkat bangi barka voice of the people party bari peniat ya kini kejilang hak ni ke jamiat ke pamanta ngaru ke cukup lain ngaru ke cukup lain hakni por ke bangta ya Dr. Ricky AJ Singkan Emily Bait jonga bat jong pi pada barngai scam klam artatien ni kum kita kibla GE pada ni da so sarang banyo ni UMP ujonga ujong pi bamenta UMP ubadan ya ke jingkat clear bar UMP ubadan ya ke mensiam ban syakri yang apa ya pi upada barngai ke cukup lain kamtam hakni ke por nak menta ukertong jongi ukertong jong voice of the people party uba Edison Karunut usamla pada ubla biang ke kerta ubla i baru berang biang bangkit ya kaya keson jogeri berkecat penriu pada barngai scam klemar tutien kamolai konsensi yang por ke bangta kan ai sesien ya ke jinjap ke badan buron on tang Yunus samlaran ba re kamtam nak ke voice of the people party pada bar ke jinjap jong voice of the people party kamdai ke jingjap tangjong iba Edison Karunut kamdai ke jingjap tangjong voice of the people party andai pai ba ngem dai ban klet kadai ke jingjap ke jonga ber ke jongpi ke nom tien pat ngen yang rang ba kom ke sedang mulai wat apreng sibon ke jing wet bat sibon ke jing penwet bat sibon ki eryong ki erget pai ba ki ba persang bat penkot ya kejingnya nanti jongi kom ke voice of the people party bat ngamar tu tian ketika mamata apa ba baka snong maulai haringkan lem berkiwai parti konstituensi kan ai unam job uba buntam sesian pat hakni ke kinti ke pementa ba oh nyaman kemat jongpi ba ngaku mu amalia jongpi ngaso benong kumlai simun naduk ke mensiam ke jonga ba haswa jong arpulai ba ngangadai tangkum mapi ba tangkum mapi pada ubay yang hantu bat hadu mentah mene pada ngadang sim ya ladi tangkum ubay naki pada ngamso ya ladi banong bangladon nata kekerdan wadla na pila pensyong yang apa ba anta ada ngamso bangadon nata kekerdan banong bangamdon ke jingidai so pada ngamdon kata kekerdan banong ba ngamlong so mania dun pada ada ngasungu pada ya kata kekerdan ke pila ay ngapa ba kamdai kekerdan ke bangin so bahe kami ke kerdan bangin penokam bakla pada
mereka kerdan ke bapila yang apa ba mereka kerdan kabangan sakriyo nakapta jong pi pai ba nong mulai ban nam ta kari ban kejat dan riu hi baru kawai pai ba kublai sibun ban kamtam pai ba kamtam hawin e bekani election ke pementa pai ba o nglayo balek siki bubun kincaka lagalong saten ripoi lagalong sapo Giant Hills lagalong sapo Riwar berkumta terter wat sapo West Castles pai ba neka baka sokmen galong ba kat sabalet pai ba sagman la kincaka ki parlok ki jonga ba ki jongpi ki pardo ki parsnam ki jonga ba ki jongpi ki da penpau ya ki jing songo ya ke senang maulai kita penpau ke jing songo ya ke senang maulai ke bakalam kemat bakalalong maka kanong betin lenti nang takari perkerjaan riu pai pa ban ngamar peti yang lekin tiga pamenta pai pa sesian bat kong ke senang maulai kong mengilaong hak election ke berang sudat arpo arpulai ngelong pai pa baka senang maulai kadai uklong senam bat ubud lom jong ke jat riu ban hak tu por pai banglong bangem dei ban hon tamalong uklong senam bat ubud lom jong ke jat riu Yedo kamru balong ke jabin jong ke jat riu ban bela peni pai pa haki artli ke election bak unong maulai udai uta om tang uba iya jakari bak kejat bendriu andai bo penuh kamru ya ke jabing ke bau play ula ai nak kata jonga bat jong pi ban ngit scam pat ba nginang yalam ya kari bak kejat bendriu bat kamtam akapor ke kum gede pat ba akapor jong ke jingile ken mau pat ba ke Voice of the People Party kala pen menaya ka thma bat ka weri ki pai banong sang senang jong ni gari ke ke jonga jong pi baro dong ali ni khon lang ya kani ka thama maka Voice of the People Party kala penbra ka thama pai ba lightly ka thama ka ba ka Voice of the People Party kala penbra ka baning kong pai ba kani ka thama persya ya ka bangsap bampong ka ba ar pai ba ka thama kani ka thama persya ya ka jingdo bat ka balai pai lightly pai ba kini ki daw ba ki ba pelem ya kini geri ke ba ke jonga ke jopi ba kanang hep ya kini thma ke Voice of the People Party kong ngin job ya kini thma ngin job namar balai namar bu pai ba keleng geri uai ya ke jingis jan ke berat ba ya ke kini ke MP election ke barang sudat ke Voice of the People Party kelayo ya ke jingis jan na kita ke san pusan na ka ispa pada toy thabi ki kiti pada kami kinong kesan the Voice of the People Party san pusan na kasispa kire kinong kesan the Voice of the People Party bat pada ka party ka bo ka thong tong ini bo ya ka thong ringkat le ka Voice of the People Party banong ngin pen kot naka san pusan saka nyepo naka sis Pak Kiban Kirsyan ya ke Voice of the People Party bat ngam arta tien pai ba kamtam habang apet ya pi kat neu pai ba belian bawan ban Kirsyan ya ke Voice of the People Party bat kani kan ka message pai ba kani ka strong message ka kubur ka baklan nak kementa kita ki wei pat ki political party pai ba mereka message ke baklan nak kata jongki banang ba upat ba upakersyani ke Voice of the People Party onya ini bat ke Voice of the People Party bat onya ini bat ke thon jong idon hapdai tau finishing line yang 4 poin so finishing line bat kom ke parti pada ke thong ke jungi kalong bau arpu pra ngimdai ban bakla arpu pra undai usnem jong ke Voice of the People Party bat undai usnem jonga jongpi pat ba keleng yen pension ya ke Voice of the People Party bahkan sinsyar hakani ke jela ke baik ke jonga ke jongpi bahkan dai tangga Voice of the People Party pada kata di ke thong jonga Voice of the People Party oh hoi
kiway kila benong ba ka VPP ka keren ko bakan sinsar marway how arpo pra hatu pai ba ngin bang pai ba ngin keren ka benang sudah lada day bakan ka MLA election kata pra ya stang lais na ka nongrem ka scam Ngawan halo ka nongrem ka scam man ngatip bar ka voice ban apa ba ngin pin urun hakani ka jella ba ngin pin urun hakani ka jella ka jonga pa ka jongpi nongrem urun hakani ka jella ka jonga pa ka jongpi nongrem ka bar ka jonga pa ka jongpi nongrem ka bar lakalong abi dapat kekabar lakalong abi dapat kekendau ke siap kaktin ke pemerintah lakalong abi dapat kekendau ke siap kaktin ke pemerintah pai kendau ke siap kaktin ke pemerintah pai hot pai ba ngawan ngatip pidai upat ba ke pemerintah pai hot pai ba ngawan ngatip pidai upat ba ubatip yang yauda UMDC ini limbak eleksi UMDC ini limbak eleksi jadi UMLA haba PJ di UMP hawa arpo sau pai ba ngait kem dai ba PJ matla pai ba dai PJ hadien ba pilpla pensiong nongrem ka kam ka bau to UMLA Pekeren lingkot anong kapat jong por unta pekeren lingkot anong kapat jong por unta kamram ka jong wem ta kamram ka jong wem le kamram ka jong pa pada kini kekenti ka bam tapat ba yen ben shet yang se bam tapat ba yen ben shet yang se sien parti apa pengen poi ila tep ya ka kamram ka jong wem dis mantep ke district council panjat malak jong ke district ngimpat lebih pergi lerai ban mino lai kebaar lagi jaga papir Jokowi di India hang hapok parlemen hakata ke konstituen assembly pai ba okiran sibuk kita sibuk kibla persya ya ke jingdawa ke jong Reverend JJM Nicole Troy andai ke baso tenak kalong ba Troy bat ulala bat men jong draft hak ni ke por ke council ke ngiyo katkom ta rit ka katkom ta ke khenet ke Rio jong ke constitution of India pai ba o ngi dong kamban so thu abang ikran rupa ke district council ni apa dia shine pai ba hak ni ke miet ke pemerintah yang pan suatu bagi district council pai ba ke pemerintah hadirin mengelayu ialah ke jong ke jela kam de isu ke district council kum ketu ke bangirang don hapok ke jela Assam pai ba ke district council min ba kadang don hapok ke jela Assam ke district council ke Klan Bor hadu kata ta pai ba handai ke district council hadirin mengelayu ialah ke jong ke jela balai namar ngila sinsya dama
kata ka Voice of the People Party kong wat lada kene ka kelemat ka menta wat lada ka bor ka ikhtiar jong district council pai ba dalalong ka bakhindian habai nujor min bangidon maka jela asam andoi lada pintre kam hok ya ka pai ba kalong ka jikku nakam ta ka ri par ka jat ben ri kejonga bat kejong pi aku ban wara kmat jong ini po pai ba an wara tanggawai kanduksa kaban pinsya ini kai ke district council bat ba ke district council ke dai sisa kata ke state nakam ta jonga bat jong pi o pai ba akan jela megalia you don't lightly ke district council kata ka dai ke Khasi ke Jain Hills bat ke Gar Hills Autonomous District Council ya ka bakil ai kerteng ya ka kum ka sakni ke jela ke jonga ba ke jong pi umla ban wan ban kamai ban kaji ban trekam kontrak ban trekam supply hapo kene ke jela ke jonga ba ke jong pi bar kene ke anu ka ong pai ba dai bam la ban ai ya kata trading license syak ta ki bam dai ki try muluk rei la ban ai tang ya kita ki kam ki ba manga baropi kum ki try muluk ngemla ban ba asosi unong preng jong pi ne por kum ta san pulai tlikisnen kum ke jela ngilaya ke junya ilti ke jungi nei pai ba abang ipet nga kam nuksa watang sakti ki sor ke ba satneng pai ba lai no snong maulai abang ilai abang isong taksi pai ba kai ke bangilam bon na kita ki driver taksi pai ba apo sor sulong kem dei su ki pardo ki parasnam ki jonga ba ke jong pi dei nem dei ilayu pai ba watang ya kakam nya taksi pai ba la sakni no ha kita ki bamdei ki try muluk pai ba bar om tagata ngene pet ya kanuksa ya ka yodu ka yo ka bekentang jong ka chat ben riu pai ba ipet ka yodu kom melamat pang di ba edi nyopo nakasisba ki bakama isba na po yodu kemdei ki pardo ki parasnam ki jonga ba ki jompi pila na po yodu pai ba nadu ki dukan ki bahe ki dukan ki baret bar hadu ki ba pusong po madan pai ba ki babun kemdei ki try muluk pai ba ka jingkli ki bagi hapan keli dia por ka mamenta long syai ke district council syai ke state ke banyada kerbang nak ta jong ajo pi kamdam habile bar ke kamai ke ji ke jonga ba ke jong pi ngila ban penkut pai ba habangi kirtang dien ya ke jing trai kam jong district council ha ke san pulai ti kistem ke lek no pai ba banyada yang ai pi ngila banong ba ke district council kala feel nak ta jonga ba jong pi pai ba badene mata daw awan preng jong pi ne por pai ba ngaso sarang batiru kom kenong maulai pine ban so sarang pai ba namaru kun senrang jong ka snong maulai pai ba haus nem arhajar khatsau men ba arden ubat kom siem jong ka district council tangan riu brai pai ba oh kini ki MDC ki pamenta om dai baki bat tang san snem ru kelayo yan riu snem pai ba kila bat ya kata suki kom ki kilale nei mentang aswa abnya tu aswa kai kabal presiden rangba jongi ba aden mela besai mai men ba ubat kumsiem joka Khasi Autonomous District Council tangan riu benai pai ba hakim riu benai ula pen khut ula pen bet ula pen nanti ya ka yudu salet ban keli pai ba am dokam dia tu manga salet ban keli ya kita ki belamat ya ka jingkurku ki nong song yo pai ba ha ka por bi ba arden ilong kumsiem jong ka Khasi Autonomous District Council ka ki jong pi om tagata pai ba mereka ba so sarong sengawai pat kong ka Voice of the People Party mau ni presiden ramba jungi akin reu benai bu bat kom CM jong ka District Council watang ka way ka trading license claim issue saya kita ki bamdai ki try muluk pai ba Utaw day easy kaban form da ka Voice of the People Party ha kani ka kinti ka mamenta la kalong po Khasi Autonomous District Council pai ba nga so comment namar ka Voice of the People Party na do bas dang ilaong iseng ka
agak tak nongren man wanra ya ke sensar khadar ke bakhuj ke basuba kam sensar ke jelang bahkan ke sarkar kali nakin wei ke snem saka wei pat mereka memang hilang hapan Yesia hadu arpo pra pai ba but the voice of the people party kan pen khuj pai ba kan weng ya kita ke cancer ke belabang pai ba rengi sokemen hakane kinti ke pamata pai ba kum upai ba nong sosnong jong ka Kasil Jain Hills Autonomous District Council pai ba iyo ya ke kabuk ser hakane kinti ke bangta ban ong tungin pensiong upra hangtai pod District Council bangin ailat upra ban upra ulet ban pe upra ulet ban kawe upra ulet ban weng ya ke bamsap bampong kebadan wat apo District Council o ngajupen ken mau pai ba haka jingia liti ke jonga habini bak election arpu lai arpsa bat mentaru pai ba nakalang jong iyong ladang ikwa ban penbet ya ban penbet nang tei na jong ladang ka bet nang tei na jong ka bet thon syadu syapo handai ba ke kenriang nang tei na jong pai ba kan nang poi syapo kata kanang kenriang barkan nuksa ka ba khamat kri kenti ka ba mata pai ba namar ka jingkenriang jong ka sorgar pai ba bakal ngam bakal hiar wat hadu ke District Council pai ba oh ke jersey jong ka bamsap hapo District Council kalong ke bejur hadu ka datang kasong kemen pai ba ndai ba ong ke voice of the people party ndai pai ba agini kishibna ke belaleno ka CAG lani kata ke Controller Auditor General of India pai ba kala aya lightly report kai ke CAG kali ke constitutional body pai ba ndai ba thaw mano ndai ba thaw ke sarkar ndai ba thaw manga ba pi ndai ka dei ka body ka ba mi bai na ka riti sensar jong ri India pai ba bar ka kamram jong CAG kalong ban pai ba kanu ka ba dei ka pisa jong upai ba la kalong ka buwan na po sarkar kami lan na ka sarkar jela pai ba ka pisa ka jong upai ba dei ban pentrai kam hok ya ka tari ka kamram jong ka CAG pai ba bar ka CAG kala lightly ki report pai ba ha ka dei bat ka ni ka District Council ka jong bat ka jong pi ka ba pani ba ka jersey jong ka bamsap bampong ka jur hadu ka datang hangtai po District Council ka report ka baningkong ba ka CAG kala ai pai ba kata ka jingbam la ban ai jingken kita ki MDC ya ki po lak pai ba kabelayat limba ka tiga toki ban pinpoi so pai ba ban habakim la ban ai ki jingken pai ba ngila sotu syanu kalet kata ka pisa ban ka report ka bar ba ka CG kala ong ba dongkam ban weng arnen repulai ngut pai ba ki ba ka KHDC kala thungkam BA ba ka District Council hadu menta menne kamdon ya ka policy thungkam pai ba kamdon ya ka recruitment policy badin matara pai ba hem julap apo kot khubor ban advertise balat kam apo ki District Council la chuthum bean kat bamon da kita ki MDC kat kom ka jingmon ka tuki la chuthum kat bamon la kalong ya kalok ya ki khon ki parlok la ni ki nong kersan ka tuki pai ba thum bean kat bamon and the voice of the people party kong la daw pai ba open cup hangi ka bor pai ba ngin wanra hagre ka kinti ka bangta ya kata ka pulsi thungkam hapo ka District Council ka banlong habashai pai ba kata de ka thong the voice of the people party bat kabalai pai ba ka report jong ka CG kabalai ka report jong ka CG ka pani bat kala sei madan ya kata ki po klur ki belami nang tei na po District Council ka belami nang CM kabalami nak taki IM kabalami nak taki MDC bat kabalaya kapisa kabari folklore sya kita ki kontraktor bat ki subkontrak pai ba ban pentrai ya kita ki building jong District Council ki balakot ki folklore bat ha ka ju kapor pai ba ka soleran kalong nam ta jong pi ki pai ba nong molai naman nak kita kapisa kabari folklore pai ba lamangru bantai ya kata ka resort jong ka District Council hapo put sam jong snong molai hang tia po jingkeng kalong lani lenti rem pai ba ngait sem ngi ki basong sakri dong kathan bon apreng jungi ngilapoi ban pet ban let sate po jingkeng kalong lani lenti rem hadin bakalami ki RTI apo ka kot kubor hadin balami ka di ka report pai ba nga dala jong ki khmat ngala hier
Syati cepat jengkir kolong volunteer ban pen. Yang kata ke resort pai ba. Kabala daki folklore la penlut. Daki folklore la penlut. Pai ba on nang lapoi hang thi ban ngai scam bon apa jo pipi lapoi. On nang lapoi ngapet yang kata ke jingtai pai ba. Ani klem I yaha pai ba kata ke jingtai. Daki folklore. Nek kita ke jingtai tak ke resort klem yaha. Ban om tak kata. Om tak kata. Om pala ban pendet yang kata ke jingtai. Ban om ikop la dep hiru kata ke jingtai pai ba. Kata ke bamsap bampong kabaran hangti Hapot District Council. Bat ngangai pai ba pen ai ya ke jindusian ke voice of the people party. Bat kamaulai kan lambiang sesian nakbat pai ba. Ban ai nam job uba buntam na baro ki konsensi hakne ke kinti kabamenta pai ba. Ong mene ngin ya kertiang dien pai ba. Ong tose na preng jonga ba jong piang ni. Ibun ki kon samla ke belastan. Sedang menuat RTI haki bubun kikam habi debat sorkar pin selap lut pai ba wat ki RTI bar ngong ni por ke Mamentaru to wat ke RTI Hapot District Council hakini Rius nem pai ba wat ke RTI kat no teli ki trading license baka District Council kala ai pai ba hang ta pin sei I kata ke jing e jaj ben riu ke joki pin sei I pai ba oh bak ta ki MDC kam tam la poi biang election menta ki wan su pai ba badong oh ngiru ini ki ia jangan jat penriu. Oh kikeli yang voice of the people party menang. Bak voice of the people party ke sultan maka kebaik. Keri bak jat penriu yang peni kai bak le. Kai bak bibi kalale. Oh gila le sibun. Bye bye. Nidon apa opposition ngidan apa opposition hakal yang persya ngidan tang sawat pada dan sibun KK ki bangilale pada kawai ka bang kuat panonra ni por ka menta nama dan sibun ki ba persang ban bentami pada wat hadin baka voice of the people party kelalapan penko ke sarkar wat abakam tre banyak keren wat abakam tre bandra apa assembly wat abakam tre abang ile bani kendu yo chief minister pai ba banyak ilale baka sarkar kalau pendep yang kam ke toka sang makan submit ya ke report hak sarkar pai ba bangin up ya kata ke report jong resolution policy baka voice of the people party kelalam kemat banyaki yang pai ba kelakha kapeleng gelambi mentangin pet kai ke babi nak kata peleng pada kata dia voice of the people party renga squad ban kenal ngasukwa ban perkenal preng jong ini por kamta oh manoban klet dadang ambak laus nam arpo manoban klet us nam arpo pada habaka sarkar barka cabinet joka MDA1 pada karai ban pentrekam ya ka rooster system pada ngai campaign Parklet, kayak kebaca, house name arpo pai ba, haba light kam, haba kipen tray kami kerusa sistem pai ba, ladaran kepos kat lightly, karena light syaki kon kijong pi, tang lai lani southly pai, linear kikon samla tu kepor, baruat kikme kipajong, om mentosyo, ban pak puli, ya kikon, kam ban keli, mano badon. Kim keran AI pai ba habla pentri kam ya ke rooster system hatu kim tip kila syuko ngoben but linear ki kon samla jingi to por redon bok pai ba ha ka por ka biang kami ke voice of the people party ni ki ke resolution policy ka sarkar ka khot penyekran bagi bar ha bangilat penyekran pai ba nyong pidong kam banweng ya ka ni ka rukom pentri kam ya ke rooster system pai ba badai nangta pai ba bagi seweng bat pentrekam kum ba ke julong mensua menta balat kam pai ba layok biang kum ju kata de ke kam jo voice of the people party o kiong ka VVP la ka it jat benriu pedi ki kam ki kai ba kilale ong kidon sibun ladang yang warra ya kai ba voice of the people party kale wat lada ngidon tang sawat hapo ke opposition pai ba ina tang sawut pai ba apa opposition nei pai ba la da pikwa ban yi ya ke kam ka ba shisha
kabak ka vivi kan le pai ba ngong pen syong yu pra ban sinsyar hangani ka jela ka jonga ba chopi hang ta pai ba si ya ka ki kam ki rat ba ka vivi kan le da pai ba open kop ni ya kata ka bor pai ba andai abang ikir tiang din pai ba ya kita ki boong mo kita ki boong dan pai ba ki om no ki om nga tinggal cing tray jono kadai ka bala don lupa bala mang lupa dak om dai tangata pai ba habai kren bar ka jal jivan mission im jo ka sarkar Meghalaya pai ba kadai ka scheme jo ka central government of India bakat kum kini sama lah kawai pakawai kat lewing apa kejakan nong kendong apa kari India baro kawai wat ya kataru pajba kimut ban kam kinti syala kikam babun wat kikam kontrak ne kikam sok kontrak habi dia baik tak kepisah ke penteri yang ini skim ki babun pajba oh ini dong kam long ki start pajba yang dia mensyak penking ha kajing pentami bat kajing alam bakla kajing ki pajba andai pajba ni ong ka district council wat maki apa ki wan pajba ki om no ka district council ka dikas ti ka banyada ya ka kendo ka siap ka ruti ka store kumta kumni pajba ken wan khamat jong pajba andai pajba kai ka bangi ngan suara tang ka we ka duksa ki ong ba district council ka banyada ya ka kendo ka siap oh ken wan apreng jong pi pajba andai pajba wat tang ha kini ki kendiat sedem pajba ngilai ka kam ka jong ki pajba lakin penne ya ka kendo ka siap lani ken lilam yang tak kendo ka siap ndai baong mga hang ni ngadon kat sebelit ngapan pulih pa yong iklet nama rapor chua election kin wan ban penbik teng iklet no wat ya kai ka bagilale pa ngakwa ban pulih yang sesien ya kani ka citi ka bangit scam baro play wat lembang ke social media pa kani ka citi yang ka balasoi da baro ki MDC NPP balasoi da baro ki MDC NPP ban kersyaan ya ke sarkar ke balilam ya ke jaka jonga jongpi pada kari ke city pada ke ongkum ni daki MDC jong ka NPP baken thop yo MDC budan buram jonga jongpi nang ni dapo mulai konstitusi pada ke city ong ni dan pulih ka kumba kalong to the chief executive member Kashil's Autonomous District Council we the undersigned from the National People Party MDCs having had a parliamentary party meeting have unanimously resolved tangga point number 1 kalau abiang pa point number 1 we support the MOU signed between the government of Meghalaya and the Assam government regarding the border issue pa key support kani si di belah thok dak tigi NPP MDC Chau CM manong bangi ke basai kerteng hapo ni kersyan teli telan ya katakan rai jong ke sarkar Meghalaya bansai ni katakan MOU bat ke sarkar Assam habi dia bat ke border issue bat kai ke baca apa tak kai ke baca habi dia bat ke MOU ngangit scam pinom klet PUE kai ke baca apa media apa tak balam mi kita kinong senang apa tak kiba syati sa border bak Assam syati sepor riboy oh kiba layam ketang apa tak manong bang simit lapan kelai ki kinong Assam pada habla dia ya ka kendo ka siap ka tuki da ka government ng Meghalaya ban IT siapa ke jela Assam pada ban ngimdai ban klet pada kanom patkut namar pada komba PE po ke social media komno ki pardo ki parsam ki jonga bagi jong pada kamtam ki masong ki thain border pada oh katno ngaso sangsat habang ngapek na ta jongki pada o ngapoy sige babun ki jaka ngaso ngu na ta jongki pada namar dai nam pi pada layo ban let ban saki ngapoy pada hagapor baki pardo ki persam ki jonga bagi jongpi kita ki karbi pada on ngapoy tu la jakat niru UMLA jongi tang ban wo yo kejat pan keli yang i 41 regi sungu nam ta jongpi ba nadu na po mulai UMLA jong mulai wan ban pek dala ki jogi kemat ban sotu ya ke ke jinge jogi pardo ke persam ki jonga jogi ki bado bama hang te po bana ngalapoi pada ya ki tan bo
Qatar Syati Supori Boy Kamtam ngapoy Goy Kisnong ka pakerteng ko umat Bar ong Syah Ka kerteng Bar ka jinglong ka topi So yaham Awa pet ba ka jing Syah Iben Ka jing Syah Leben Jo ki pardo ki parasam ki jo ki tan border Balang iyo ka sarkar ka bakum ka ni Balang iyo ki MDC ki bakum kini pet ba Ba silong may takinyang kogo Ya kay baka sarkar kali o ki ong maki MDC ka district council kabanya dayo put usam jogari baka chay benriu nay paybangi baka tay district kita ki MDC kita ngi payba kila kala pamban kita kinong lilam ya kichaka ki puta ki jonga baka jopi den mga tanaw paybangong ngong what are the voice of the people party kadon ya kamensi ang payba ban ay ya ka jingsakri ka babaka yung payba nung sosnong jong kani kecela ban ngamar ketian payba ringkat lembat piu payba ngin job ya katama persya ka jingdop ngin job ya katama persya ka bamsap ban ngin job persya ka katama jong ka jingle silang kaman ban payba ani por kamta ngiwan man pan o kini keski payba kidon sibut party i rukum no payba kilap kentho yung president rangba jongi kat papet ka meeting ka jongki la kalong UDP la kalong ke NPP ne kinu political party work ke HSPDP pada macam sedang ke meeting nado sedang do bakut suslabet ya ke VPP oh suslabet yo presiden rangba jungi kemdon mat kemdon isu su banwan hapreng jong pada ane ke voice of the people party kadon ya ke nongrim ke baskem kadon ya ke mat kadon ya ke isu habang iwan man pan ya ke jing kersan ke jong pi pada ban ngamar tetin ngamartin upai ba no mulai sesian pat unpeni ya kajinglong senran unpeni ya kajinglong idri unpeni ya kajingdon ya kajingket kli omtang yang senong mulai Henry nakam takari bat kejat dan riuhi barok kawai berkata ke jinglong kajong ajong pi unong mulai pai ba bat pindai ban artien pai ba badai mangabat mapi lada mangabat mapi klan pai ba kum kinong mulai kemau kari bat kejat dan riu kan klan lang pai ba pan ngemar katien ni por mamta ai kejigisan kebarat ba ya voice of the people party o don ruki kertong pai ba ki bawan su pai ba ban pen thame ni si mamta ban ong o nong mulai jujiet MLA jujiet MDC na kaju ka political party ngada lingo pai ba ong la laitem na ngam bakla la long MLA la long MDC ru Mereka lingok pat bangtip tangi history joka mulai konsensi. Bangtip tangi history joka mulai konsensi. Kamulai konsensi. Lakumba Southern kelasai ya UMLA baru MDC nak kejuk ke political party pai ba. Bat saya sian pat agak kenti ke bangta. Saya sian pat ni ke kenti ke bangta. Ka VPP upai baun pensyong yo VPP but on say ya arnut kata kalong yo UMLA baru MDC naga voice of the people party oh kiong hana kami kiong hana bala rajit naga jo ke party na donong pai ba rajit naga jo party na dongkam competition apa yang UMLA buat UMDC ni nak kalian juga yang dokam competition ni dokam ke cooperation pai ba ni dokam ke jing trelang apa yang UMLA buat UMDC pai ba om tangata pai ba ngan sia tu EP haki por bagi sistem ke no namar bagadon ke competition ke bakum kata apa yang UMLA buat UMDC pai ba kidan sibun ki skim lagi ki surok ne kinu pai ba ka haji siapa pai ba kalau di banyu no nei datang badan ke competition happening jong family but UMDC pai ba do nong upat ba donong upat ba om tangata kamta people party pai ba bar klemar tati
akhirnya kegenti kita penai kejengkesan ke barat haba kadu paiba ngalingo nomor tentang artli ki konsensi baka MDA government ke artli ki konsensi baka MDA government ke paiba ke MDA government kam siamla sei kerta pemlap badan UNPP kandidat pemulai pemlap badan UDP kandidat pemulai pemlap badan UNPP kandidat ponongkrem pemlap UDP kandidat apa nongkrem paiba balai ila depan kentat paiba dia ke UDP